College when fibro kene kalong ka jingpetip nam ta kitu ki ba apply ya ka BSc nursing ka bre po negrims te ngatrai bun ki la ya tip hi la me ka list nam ta ki eligible candidate ineligible candidate kim ilai tri be ka professionally list of eligible candidate kan lai tri list apo ka negrim website ada don na pedeng jong pi ba apply mampat yo jing tip te sa check no na po ka negrim website te menta ngamla ban pen I kilis baro ringa shu batai kini lai ti kilis ma te sa kaling sa bo description sa lek pa website sa check mtui kerteng yung phi la da phi yo nem phi de haka eligible list ne professional eligible list ne haka ineligible list lai ti list haka eligible list baro ki ba yo man select ki ba eligible list ki don kumba siajar sanspa arngut kiba apply gidon shajar newspa live soundgut ma ba kine kiba along eligible gidon khatan spa arngut te kine bre kenap up yang saya notice lanu kadon ka entrance te kine murba along selected batch ne gidon khatan spa arngut tenang ta bre kanwan saka list of provisional list of eligible candidate kilong eligible tangba claim submit baro ki document gain te fill up no ka last date man submit ki document kan de 25 June arab santrik jung menai June te sa page ya kan ka list kan ka mabuang ni te pihaban check na pok website sa page ka keteng jung phi ka don m ka list pihaban check mo da phi apply nam ta ka BSc nursing hapo negrims hane komno subject to submission of mention above document on or before 25 June 2023 in the examination cell haka tu ka examination cell ka phi submit document sin hang tahi negrims o ka examination cell la ne philap le submit lingba ka email romo via email ka dai neigr.exams@gmail.com philaban check na po website ya kan ka list mo kan ka list kan ne be hang ne la da pen ilot hang ne professionally allowed subject to submission of age proof certificate philaban allowed la da submit ka age proof certificate mo la da submit by 25 June te gidon lagi jong gidon ba kibom submit class 12 mark sheet kibom submit ki mark sheet ki document professionally bun kibom submit ka class 12 mark sheet pen bun ba kibom submit ka class 12 mark sheet te kitu ba mi hakane ka kidon komba shis pa live khondai ngot baro kine kibom submit bahai ki detail baro mo kibom pandap hai ka form allow subject to furnishing of complete detail in the application form pandap baha ka detail hapo application form kiklam pandap baha bade kine te gitu ki badon hakane ka list of professional eligible candidate te soba select ka bron kam la dapi kwa ban yo ban tho entrance naga mta bi sinosing hapo negrim sa check ki kateng ki jong phi te kidon pada saki ineligible list kidon kumba nyop songut baro ineligible ki bom yo ki namo kidon la ki ki reason balai ki yo te nadu ka bastang la da ban batai la da ki page ya kane ka por apply nalong ba ki arts kimla bane apply ba ka BSc tengmut bare tang ki science student nang ne ru ki don ki bare na po arts student don mat we arut ban ba ade na po arts stream ki apply te la sha reject te bun ne ne bang ada batai bang bahaban tab ki documents baro ki don kam hapok envelope sa select submit bade te ki ne bade ki sha reject balai number ba ki claim don document no documents te ki apply ka no godur ngam tip te ki claim tab documents te bobun ki no documents but kini ki we te ki ba sa jangai ki pha lang ba ka post te ka chalan pade ki siuslam pade hangne kong ba application received by post and payment of chalan was made after the last date of submission ki siu ya ka ayu pade ka last date pade ta ka daw kini ki reject pade kini te kini ki we te bun ki bom submit documents kini we did not take biology as one of the subject te kim bom de ki PCB kim la ban apply ma khap sim be ka biology la da ko ban let BSc nursing te kidon gini giwe bade ki ba less than 45% ngada mention nang tu kan option ki la ban sha ban apply tang ba ngam tip balai kidon we kini ba apply bade nak at sim kidon bom tip document kidon ngam tip balai ki claim submit document saba napo ka advertisement la da mention lupa di detail baro tang ba nang don hi ba yu tamam le te nang ne chakmat la da don ki i kane te sakan mau la da kadon kanong no phaban submit lo di documents baro ki jong phi la da phi ko ban apply la da ka de hakan no ko admission ne ki kam ki jambro ki documents kan mau gilong don kam ha ban submit bank chalan ru kanau ha ban submit ha ban siu shwa ba imde ban penslam ban submit ban siu pisa ban pendap ya kanong ka application form ne gino no advertisement de le ban le kloi khanang ba phinom tu
te tang gini gi jemputip te list pilaban check na po ka website negrims.gov.in yang sabu about description ru sa check gini list janam ta gitu ki provisionally list of eligible candidate pilaban submit details fee by 25 June tang gini jemputip college bon